Bah Ardent mo. U shu hala sharum sharum shaneng shaneng. Te mynta u la wan sha khad Jaintia ruh u la wan hala mo. Hala surok. Te tip u ïa hikai kumno ïa kito ki nongkyrshan jong u mo. U ong ba u ïeit jaitbynriew, u ïeit jaitbynriew, u burom jaitbynriew. Te hynrei haba nga nongmih kiwei ki sngi, nongmih kiwei ki sngi, kumno pat kita ki paidbynriew jong u ki comment sot da ka tla, da ka sih ka sang, ki wan comment. Kumto mo ban sneng ïa ki jaitbynriew, kumto ban pynbeit jaitbynriew. Peit kong, phi ruh phi bakla bun. Namar balei ki lok nongtla sih em. Lada ki dei ki nongkyrshan ïa kano kano ka party ruh kin tla sih beit. Lada ki dei ki ruh paidbah ki bym kyrshan, ki bym don ha kano kano ka seng ruh, hynrei kiba tla sih ki tla sih beit. Lada ïa phi, wat ïa kiba kham long senior ïa phi ruh, lane ïa nga, lane ïa kiwei ruh, kin tla sih beit. Te phim dei ban sngewphylla ïa kata. Shisien phi la mih ha ka media em, ngi hap long kum ha madan thma. Lada kiba ïabeiñ ruh ai kin beiñ, kiba ïaroh ruh ai kin ïaroh, ngim dei ban sngewphylla ïa kata. Namar balei, kumba ong noh phin kynnoh ïa ita i Bah Ardent. Ki nongkyrshan jong Bah Ardent ki wan tla sih tla sang ïa phi. Te hato i Bah Ardent i tip ei ei shaphang katu ka jingtla sih jong kita ki briew ïa phi? Ma i im bnai ei ruh em, hynrei ma phi hi da lade kiba shongshit kiba leh kita kiei kiei baroh. Ta ka da balei phin blame ïa i Bah Ardent? Lada u Bah Ardent u thmu ïa kano kano kaba bha na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, te ngi kyrmen ba un da dei sha kum uta u nongïalam uba shisha bad uban da trei hok shisha na bynta ka jaitbynriew. Hynrei ban ïa kita ki nongtla sih ki nongtla sang hi phin blame ïa u, nga ngam sngewhap. Ngi ngim sngewhap namar balei ki nongtla sih kin don beit. Hangno hangno kin don beit. Wat ïa ki riew tymmen kiba kham riew tymmen kham rangbah ban ïa phi ruh kin tla sih beit. Ta ka daw kong wat sngewphylla bad phim dei ruh ban blame ïa ka party lane ïa u briew ïano ïano ruh. Namar balei ki dei hi na ka tynrai jong kito ki jinglong jong ki briew hi. Ki bym don ha kano kano party ruh haba ki kwah ban tla sih kin ym kheiñ ïano ïano ruh. Ka akor ka burom ka jong ki hi.